Oh, such a sin. Ni dap ka jing singaw ngo iyo belay. But ni ai ngo iyo belay. U belay jing ilong pabha. Oh, kat chi bangi pai da fi. Kat chi bangi i. Ka jing bha ba jong belay. Ki jing le ba jong belay ta. Pi mi na ying pi lek tray. Pi inem. Ka jing don kat jong belay ka jing jong fi. Namar ka jing le bha jong u ye fi. Baik. Kalong ka badai yang ka badai ye pi. Paramor. Haki por barok. Ngan ai ka buram ka jing ro shoblay. What clap? Kan mau kena kawin akan tu ngai aware fi. What clap ban ai ka buram shoblay. What clap ban ya ro yo blay. What clap ban ai ngo yo blay. Namar ke jing bha ki jong o. Kat sibangi pai ka bang i tang de ka jing bha jong blay. Namar ba ka jing it ka shlay ka jing it ka jong o ka shlay. U it ya fi haduk kata-kata. U it ya ngai pi. Ladam don ka jing it ka jong blay. Pinam long kum ne. Pinam long kum ne. Ladam don kata ka jing isnay ka jong blay. Pinam long kum ne. Ladam don ka jing bha ka jong belai. Pinam long kum ne. Dai te daw ngilong da ka jing e jong belai. Ngilong da ka jing isnai jong belai. Ngilong da ka jing bha jong belai. Pide kita ki kun ki jong belai. Pide ki jong u belai. Ngilong ki jong belai. Parabor ngin ai ka burom ka jing ro ka jingu syo belai. Ulong badai hak. Banyo ka burom bat ka jing ro. Nga ai ku belai e je pi. Ki para bangit beik. Bat ki kon ki jong belai wai pui baro de ka jing ek. Nga ai ku belai je pi. Haga kerten ke batiang. Bat ke badan bor. Ka jong utrai jing iba ulang uji sukres. Nga kentu bat nga yo weri pi. Lada pi singaw kloy. Bat lada pi long bala kloy. Nga kentu pi. To syak skor ke ketien ke jong belai. Syak skor ke ketien ke jong belai. Bakan long ka jing kerko. Haga jing jong pi. Kena ke por ke ba mentah. Tungin ya pai lang. Bat tungin ya puson lang. Tungin ya perkat lang. Ika kecin ke jong belai. Ka bentahan ka por nga kuak ban ya selok ya pi. Kalong syapang. Kene ka kynthei nong kanan ke bau jisu. Usyam singobha ka jingngeit ke jong ka. Sengap. Ka bentah kalong ke banga kuak ban ya selok na ke por. Na ka gospel jong Matius. Khatsan lenong. Ka khatsan lenong. Ka dekat ke baar peu pra. Syapang ka jingngeit jong kana ka kynthei nong kanan. Sengap ngan pulih. Ngan pulih dekat ke baar peu pra. Ki kintin ki ong kum ne. Onda kumta. Ujisu uliat hu buat ulong haka. Ko kynthei. Ka ba khraw ka jingngeit jong pa. Ka ba khraw ka jingngeit jong pa. Tu kan long ya pa. Kumba pamon ka kun jong ka kalakia te nadu kata kapor. Ublay usay kikitin bat u ong ha ine kata ka ba ong hang ne ka kynthei nong kanan. Ka ba ublay ucham singobha ya ka jingngeit ke jong ka. Ye ka ba ublay ucham singobha ka jingngeit ke jong ka. Da ka ba uong kumne sengap ngan sim tang ni kentin uong. Ko kynthei. Ka ba khraw ka jingngeit jong pa. Ko kynthei. Ko kynthei. Ka ba khraw ka jingngeit jong pa. Balay hane ka por ka ba mentang kwa banya slok syapang kane ka jingngeit namar ba ka babun ki long kemi ki fun sanga ba ki don ha pedeng ki jingpang ki kun lane don ka jingpang ye ladero pedeng ki jingpang lok jong kiro ki babun ki ba fun nga bat ngelayo ban kershan ban ngelayo ban pendam jing dua menta jong kiro bat don ki kongro ki ba fun bat ki ba don kam
bangin kershan daga jingduai ia ke baki angnut ia ke baki trang ke baki sliang ban yo nau belai taki kon bun daki dikisnem isyong lok isyong kurem kim yo kon Henry kani kalong kaba phi ki kynthei pek ke nuksa jong kane pek kane ke jingngeit jong kane ke kynthei nong kanan kumno hang ne ko ang snga kumne u jisu ong ye ka kumne snap ko kynthei ka ba khraw ka jingngeit jong pa kane ke kynthei kanan pitip nom ong hang ne pulina du ar puwei ter pinsya ka yo jisu bat ka sngo tu ba shapang jisu bat ka tip ba shapang jisu omdon ka bamla au jisu omdon kono kono ka bamla au jisu kau penlong ye ka baka ka do nut jongka ye ka baka khmi lenti bat ka ba ap khmi lenti la dengan wano jisu la dengan lenyaro jisu la dengan yamo jisu ka baka tip kolong bau jisu klempep u isna ye ka batang syong jisu kamut bakali opedia ka ngek ye kata hang ni kawan hau jisu kumno ka kerpa yu ko jisu kenrat juga to isnai yang melong kun udah bet to isnai yang me isnai lam yang kalen yara khamat jom belai pina ko ong kumno kun jonga ka kun jonga namar ka don ka jingkor dit ka chong soy u jisu pina syam jubab sikintin ro ya ka snga katangru ka perta katangru ka leniar hadu kisenran jisu ki ong kumno like no eka namar kala perta jam nadin jonge pinem u jisu kumno wang kumno namar na beneng wan hiarane slakndo pertai baru wang ba omde bengan wan ban watang kita ke belajar na kata kaying Israel Henry kebemut ba ublay ong wan shika pertai ya baro ai ki jat ben rew ha ka pertai ya baro ai ki jat ben rew ha ka pertai rit bat khraw ruspa rew dok baro ublay u khot daga jingngeit kanika kan thai ba ple kawan hau jisu bat ka dem bat ka mane hau try ka mane yo try ka mane yo belay oh ka dem ki jat jong try ka syang ki jat jong belay bat ka ngu yo belay ka dem ka mane yo ka kerpan yo ko kenrat to ya rap yang to ya rap se jisu yang to ya rap se belay yang ka to ya rap se kenrat yang ka ong syong ya rap yang kenrat u jisu u ong kumno ya ka kumno ong snap kambit ban ai ke jingbam gi khon jang ha ki kseu oh katau jisu ukuran but ka bede kumno pen pai ju jisu ka ong yu jisu ko kenrat oh ke besngo piang ka ong ko kenrat kade bagi kseu kita hong pan yo ate ka bam kumno na kita ki pelwet na ke mit na ke jika bam na ke mit jong ki kenrat ki jong ki iyo ke bahap na ke mit kenrat jong ki iyo te ban bam u jisu pai shaka bat u jubab di kentien ke basnyo tenat ke ba ai jing hon ba ai jing kemen ya ka kumno snap kini kentien ong jisu ko kentei ke ba khraw ka jingngeit jong pa oh jisu ong ini kentien ko kentei ke ba khraw ka jingngeit jong pa ha ka tahi kapor lakia
ke kun jong ka. Hakatai kapor tang shuong jisu kalalong. Baik, ke jing khraw jong belai jong. Ke jing la ke jong belai. Kene kade ke ktin jong belai. Kene ke ktin jong belai. Bat kalong kum ka ba yang keren yang agak keren ye pi kahikai yang ero kumjo. Piro kumjo ki kong. Ki badon na ka jingpang ki kon jong pi. Badon na jing shitom ulok jong pi. Yela der pi don ka jing shitom. Pi tip na. Wan hau jisu. Kerpat siu jisu. Haba pi yen. Haba pi kot yo belai. Haba pi pano belai. Bo blin pen kia ye pi. Menta pin fan. Pi tip na. Ublay kum ne hang ne. Syam jubab. Sikentin ro ye i baplay. Nengkong ublay syam jubab ye pi. Namar balay. Ublay ukwa baka jingngeit jong pi. Bakan long janai sisa. Baka jingngeit jong pi kan long janai sisa. Ublay kuwa ban tenju ye kata jingngeit jong pi. Hadok kano pingait. Hadok kano pis ngau syangya. Hadok kano kata jing IT jong pi. Hadok kano pis ngau dan kam yo blay. Hadok kano bakata jing ngau tu jong pi bo blay. Ulak ban pen kia ifi. Pi inem. Bun ngiki breu. Ni duai cisin arsin. Bun ngim ya ine ha kata jing pan jing ino blay. Bat kaya ke bajia ki paidin no yang ublem yo sngau. Ublem yo sngau. Pe kenuksa. Kene ke kynthei bo jisu ong ye ka. Ko kynthei. Kaba khraw ka jingngeit jumpa. Pe kenuksa kene. Kawan cisin no utrai. Utrai jubab sikentin ro ye ka. Pe. Katau kalan yangar kapan be. Kapan sipan. Hadu de kawan ban manis ndon yo utrai. Bat kada dami kejat jom belai. Kataru kam syam yo jubab no belai. Ublay dang ong ye ka kum no. Kambit ban ai ka jingbam ki ko na ki kseu. Kataru kalan yar ho belai kam sngo rem. Bat kam sngo ang tatin. Kada ngej sisya. Bat kada syangya ho belai. Bat kada ailud bet met bat musim. Katip teu jisu isen ay. Katip u jisu salehi. Katip kala ngej. Kangej bau jisu un salehi. Bat u jisu un pesa penkiai. U jisu un sepenkiai. Katip ye kata. Kong wat ikseuro. Kiyo te ban bam. Kibahap na kemit kan rat jong ke. Hang ta u jisu ong ye ka. Ko kynthei. Kaba khraw ka jingngeit ke jong pa. Ngap. Piro kumjo. Lada pi pan ho belai. Ngej u belai jong ye. Pitip nam. Ulang ubalak ban penkia ifi. Ubalak ban penkia ifi. Om dan kebam la ho belai jong ye. Om dan kono kebam la ho belai jong ye. Barok kelong kebalak. Lada pingek. Lada pingek. Om dan kebam la ho belai. Barok kelong kebalak. Na pedeng jong pi ki kong. Ki bam dan kun. Ki bam dan kun. Cisin ke wei kelong kwa ban. Ai ke jingmut ye fi. Ban kentu ye fi ro. Ka jing syong kha hoi. Syong kat kum. Ka jing syong kha. To syong kat kum ka ktin ke jong belai. To syong kha kat kum ka ktin ke jong belai. Yai kat kum ka ktin ke jong belai. Ha ka jing syong kha. Wat long kita kiba long ki bayat ki bayat lendet ye ka ktin jong belai. Na ka jing syong kha jong pi. Ka jing syong kha ka de ka jing bu bet ke jong belai. Hanre yat kat kum ka ktin ke jong belai ka jing syong kha. How piyat kat kum ke ktin ke jong belai pi don apila ya syong kha piyat kat kum ke ktin ke jong belai. Bat bun na pedeng jong pi. Pim yok kun. Mo pi fun yang ngahot nyilai Kristian pi de ka jing duai. Pim yok kun. Hanre wan ho belai. Pendam ho belai ka jing duai. Nga kentui pi ki para shenrang ro. Ba
nga kentui pi ki parasyon rang ro. Habangi la shim ye ke breu. Lade ke tengah jong pi. Lade ke lok jong pi. Bat lade kata ke met jong pi. Lade ke met jong. Lade ke met jong pi. Ke met jong pi. Jadi don kam ye pi ki shenrang ka don kam ngau shenrang, ni don kam ki shenrang ka kamram jengi ka ktin jong blai ka hikai ngi ban ik ye ka lok. Namar ngi hap ik ye ka met la jong. Ban ik ye ka lok. Kadai ka met ke jong pi. Ladangi mat ke jing shitam. Ladangi kendo ke jing a. Along kumno ro. Pitip ni am. Nyada hap ya kun teng a ban yai ne. Tang ka jing yap ka laun pan ya khlat yang ye. But ken mau nga kentui application rang. Shubu menta kum bangi yo sngiau kum ma fi shai phone porobor ya nga. But nga kentui application rang lada omdon kun ka lok jong pi. Le pi ro kum ju kong. Fip sngiau tu ilade pim don kun. Page ne ka nuksa ka ktin jong blai ka kran. Puli ne ka gospel jong umatios. Kat pra lanong da khot ka ba khat khandai. Puli ne ka gospel jong umatios. Na gospel jong Matios kat pral nong de khot ke bakat kendai. Pet ngap ngan pule. Bat nga ong hapi. Balada arngut na pi kinyakut lem. Haka kendeu syapang ka ai ru. Ya ka ba kinyapan kan long yaki. Na ukpa jonga ubahabne. Shubu menta ka lok jong pi ko ki paralok ki parasynrang kam don kun. Bat shubu kum pi ru kum ju kong pi sngaw tu ilade pim don kun. Ken mau kene ka wei ka long. Yakut ka wei ka jingmot. Ken mau ku parasynrang shime ka lok jong pi. Bat pi ru kum ju kong shime ka wei ka rai. Bat kut jingmot. Ka wei ban kut jingmot. Kalau kawai ke jingmot ban yakot, kawai ban wan hau belai, bat pan no belai. Pan no belai tagi kon jong pi. Hau pila yeng ban pan kita gi kon jong pi. Hau pila yeng ban pan no belai kita gi kon. Hau pila pan no belai, pila pendan gi kok sew. Pila pendan ye la de. Pila yam hau belai, pila pan no belai. What artatin? Namar ke jingpan ke jong pi pan kat kum ke mon jong belai. Pi pan kat kum kata kabadon ke jingkular na ke kecin ke jong belai. What artatin? Ke kecin jong belai ke kular. Bat ini kecin jong belai ke jingkular ke warna u belai. Ke jingkular jong belai kim juk kelah. Ke jingkular ke kecin jong belai kelong ke bas kemba. Dia te kedau kelong ong to pan te on sai fi. Pi wat pi syam. Pitit daga jing isnai jong upli fi. Haba piyang mentaban pan na ubelai to wat kan ran din syo. Ken mau wat kan ran din syo. Haba bengi yang menta ban pan na ubelai. Shikurim shibatang trip ngidem kok siungi pan na ubelai wat artatin. But wat kan ran din syo. Kat ba ubelai 4 jubab dia fi len yar baik hau. Baik kini ke kynthei kanan kumno kalong bapli. Kawan ning kong hau belai baun isne ya ka. Ublay menjubab si kentin ro. Baik. Piin em. Kawan ka ba arsin. Kayam leniar. Hadu ki senran ki ong kumno. Pelai no eka. Namar kala hala pelat. Oh, sengap. Kala pertajam pelat. Nadien jonge. Baik, ujisu 4 jubab. Piin em. Hadu bakawan o jisu. Kamani dem ye o. Piin em. Kada kenapa ye o. Uji sumpat jubab. Baik. 4 jubab ya ka. Hadu bakadu uji sukran tani kentin ye ka uang. Kambit ban ai ke jingbam ki ko na kikseu. Sengap. Dari ki wei le sengau si. Ke sengau si. Henry kene ke jingngeit jong kene ke kong kene ke kynthei kalong ke bas kam. Bat ke yeng da ke baka tibba uji sun selek.
Ka yang man pan no belai de ka bakal snau tu ka langit dia. Ka ngit bo jisun seleh. Jisun sa ai. Jisun sa jubab. Pi nam. Habakut. Kong wat ki kseu. Ki yo te ban bam. Ki bahap na ka mi kan rat jong ki. Ki balawat. Jisu pai no syaka. Bar jisu jubab hak bakut. Pi nam. Jubab abakut ong ko kynthei. Ka ba khraw ka jingngeit ka jong pa. Balai jisu ai di kentin ni ka kong. Balai jisu jubab kun ni kentin ni kong. Ki kentin ki ba kordor, ki kentin ki ba khraw, ki kentin ki ba don ka dor, ki kentin ki ba ramdor. Pi balai jisu ai di kentin. Namaru chem sngo bhai ka jingngeit jong ka. Namaru balai chem sngo bhai ka jingngeit jong ka. Klam da kan randian. Klam da pai din. Klam da sange. Hadu banda yo aga jubab. Pi rukum jo. Habang ipan. Cisin kelempat yo jingbab. Arsin kelempat yo aga jingjubab. Laisin kelempat yo jingjubab. Pendam bek. Lenyar bek hablay. Balay ublem jubab. Ublay yo snyawi. Bun ngi kibreu ngi ong ublem yo snyaw em. Ublay jong yo snyaw. Uyo i. Utip ye fi. Utip ikat khot met jong pi baro. Demo uba thau ikat khot met jong pi. Demo uba penlong ikat khot met jong i. Utip na dong syadong utip. Ki pit. Ke jing tu na ada khot met. Lene na dong syadong baro utip. Utip lut baro. Uya ilut baro. Da balai balai sngap jar. Balai balai jubab ye fi. Namar ublay i ye fi jubab. Pitim na. Ublay i ye fi. Dia tikadaw jubab. Namar balay kuwa ye fi. Bakataka jingngeit jong pi. Haduk kanno. Kalong ka baskam. Bakataka jingngeit jong pi. Haduk kanno. Finda syanyalot. Ba haduk kanno bagata. Ka jingngeit jong pi kan long. Ka bangi pi. Klam da kan randien. Ka pi ap kermen bek. Ya ka pi kermen bek. Ka pi nyok diang bek. Kemut da kata ka mensim ba pi ang. Habang ngalapan dengan sayok diang hi. Ka bangan pediang hi ngangit. Utrayu senyaw nga. Ngan pediang ngan yok. Kemut kata ka jingngeit jong pi. Bahadu makan long janang ay khamat jom belai. Ublay chem senyaw bah. Hadu ban long janay sisya. Anda boleh chem senyaw bah. Ublay tang syukran kalalong. Ublay tang syukran kalalong. Namaru belai ta. Uba khraw ta. Pekini kan tay ba mi snam lakat arsnam ba play. Katip uji sulong ba khraw. Don kamon om kun rat engan anu ngatang ban yo ban kta ay kata kermeng jang yung try ngalak kia kong. Kala iwa yo try. Pinem ka jingngeit jong ka. Kangit tang bangan yo kta ngalak kia kong. Kalong sisya. Bat kalik kta pi ini ya. Pi pulih ka Bible. Ka kta on na kala kta. Uji suam kumnoi ka kokun wat syaptin. Ka jingngeit ka jong pala pan kia. Snap. Lapan kia. Pinem. Bermatlah arkum jukum nu try ong i. Berarti mayos kum nu blay ong i. Kaya me kuat bangan lek na mentaga jom ya. Mo kuat bani iman. Bani i dikmat ke kan jaman sim bani i ujisu. Utray ong kat kum ba mengek. Lada mengek. Kan long ye me. Pinem. Ungit. Utray lapan kia i. Pek ke jingngeit jong una way. Urang bak. Cispa. Wong ko kan rat. Ngangam siode. Leni ngakot bakam dia ngaban bamenwan haying jonga tang syong kan rat uang. Tang syong belai. Lakiau syakri jonga. Try uang. Kan long ye me kat kum ba mengai. Kat kum ba pingai. Kat kum ke jingngeit jonga. Dia tikadaw ngai weri pi. Ban ngai kentu ye fi. Kan mau kalong. Habang ipan na ubelai. Mentang ngela wan ha ubelai. Ngela pan na ubelai. Klam sangat ngin pan. Hadu ban ayok ke jubab. Hadu ban ayok ke jubab. Om ding pan cisin, arsin. Teng-teng blem yok sengaw ki pai din no ki sngap no. Teng-teng ki breu. Ki syupak ban duai tangha ki wei. Hari yala dia kim trek ban duai. Katuru kalong blem sengaw bah. Mut ngi kum pi phone nga duai. Ngi rung kersyan pi ke jing duai. Piru pendam maga jing duai. Pendam penrit yala dia ke jing duai. Ken mau kalong kum kata. Pek kenuksa. Ka jingngeit
jong kane ka kynthei kanan. Hadu ublay chem snyo bha bat ublay jubab ika dokumno da ki kintien ki babang bat ki kintien ki bathiang da ka bawang ko kynthei ka ba khraw ka jingngeit ka jong pha ka ba khraw shisha ka jingngeit ka jong e tu blen kar khui fi ublen kar khui ngi jong ne ka por ka jinga slok e belengkot de shim kan long ka jing kar khui fi shim bakan long ka jing kar khui fi de to ne ka por ka menta ni kwa ban shim talang ban duailang ne ka benta chu pi hang nong no fidon shim talang ne ka por ban shong ban duai ne menta jong pi ki kong badan jing shitom ki khon jong pi dan don jing shitom lok jong pi don shitom ka met jong pi ro ngin duai da ka ta jinget jong pi da ka jinget jong pi ublen pen kia ifi but if here kum ju ki kong ki ba ngai sai duai perbor but ngin duai menta jong pi da ka ta jinget jong pi ublen chem snyo bha pinyo pediang kita ki khun no blai haba phila pan no blai what arta ten pe kanuk sau Abraham pe kanuk sa jong ka Sarah pe kanuk sa jong ka Hana phinem kai bam la ho blai Abraham pe bepli lakut ka ayam pe ka Sarah bepli nang don jingkermen ne em ban yok khun pe lakut ayam hari om don bam la ho blai om don te bam la ho blai baro kalong ka bala ho blai lada pingai lada pi ngai ta ai ba kana ka jingngeit jong pi ublen cham snyo ba pin yo diang kita ki khon pin yo pediang kita ki khon na utrai ye ka ba bhatam ublen ai ye fi ublay ai ka sara ye ka balong uta uba bhatam ka ba bhatam ublay ai ublay de pengkret na mata chong i ban long kata pe haduk kat ni la roy lang bau isak tingini duai na mata ka jong pi shong a jika shong jong pi hang no fidon shim mentalang e duai mata jong pi pidana jingpang troy pen khia e fi utroy pen khia e fi daga jinge jong pi utroy pen khia e fi daga jinge jong pi daga jinge ko pinge yo belai utroy pen khia e fi klempap ujisun pen khia e fi uneu jisu jong yo long bakrao un pen khia e fi but utrai un pen bek ikithit utrai un pen long mau yiki chika shong ki khun long bakin one kita ki evangelist ki jo utrai hafi ki prophet ki jo belai ngin duai ba utrai un pendan kami piko ki kong ublen pendan kami pingin duai ngin pan no utrai kita ki khon utrai un IP pin yo ite ki khon na utrai daga jingngeit ke jong pi daga jingngeit jong pi daga pinget yo belai daga pinget yo jisu daga pinget yo utrai daga jingngeit jong pi klam da artatin utrai ujun jubab ye fi utrai un jubab ye fi tongine duai ko try jisu belai jonga ko pa be ko try nga duai ko belai be ko try lang ba ki kon jong ikong barok ba pang mai sitom nga duai ko try ka jing pang bat ka jing sitom ke ba te ke ba khom ka de khat met jong i nga sneng no ka jing pang ha ke kerteng jong jisu ken let no jisen don try jisu da ka jing jingam snamel jisu la pengkia ko try ke kin yomat ablay ika bor jong kajing pengkia jome kumni ablay kin pediang ko try ye kajing pengkia ka jome ablay jonga ko try nya duai lang bay ni kong ko pa be ko try ki bam yo khon ko try yarap iki hakane ka por ka bakanta try kin ngek jisu be jonga try jisu kin ngek ablay ye ka men ai ki ko try ki kon ablay
beek. Ye ka bakin yo diang ni gi kon na me utrai Jisu. Penlong ablay ka jaka syong gi kon long. Ka babhatam trai Jisu beek. Penbek ma make it tiet. Pendap ma make a try ka jingna khot met bara ka try. Melong ba khraw, melong blay ba danbor. Try Jisu. Melong blay ba khraw, melong blay ba danbor. Omdan ablay ka bamla bat me ko try. Baro ka long ka bala hame try Jisu. How briulong bamla hanre try. Hame baro ka long ka bala. Try Jisu ki kong baro ablay. Ken yo pediang ki kon. Name utry Jisu. Blay shem jong ne kapor ng IT try. Bat ni dua nge pan kini. Kerteng Jisu. Amen. Amen. Ublen ker kuifia. Bat ker kui ngi barok lang. Namanta ke buram jeng o. Ngin se kendo hawai pat kapor. Lang ba kan ka channel ka kubor babha ka ketin ublay. Ublen ker kui namanta buram jeng o. Namanta ke buram jeng. Amen.